Ka Office of Superintendents of Police Bhoi District mentagasngi kila rakhe ka International Day Against Drugs and Illicit Trafficking da ka ba Pynlong ka bait rally bat awareness program hanongpo umsning bat ha umyam. Hagani ka bait rally lawan ban kawe lama da Deputy Commissioner ka Bhoi District u Arpit Upadhyaya IAS haga jingdon ringkat uba bi dengan MPS ubaderu Additional Superintendents of Police na lor kiweipan. Kajing temu jong ka Bhoi Police ban Pynlong ya kane ka bait rally ka long ban pinsung thu shikipat ba halor ka jing sniu jong udroks bat ling ba kane ka bait rally ha ka ba shibun ki samla kila wan ban shim benta kila bot ban senran bat ki pulit ban yat hasilenter ka surok bat ban shim benta ha kini ki awareness program nagaliang ukaro news ula shimru ya ka jingkren ki pat ba bat ka jingkren ki samla ki blawan ban shim benta ha kane ka bait rally. Kumbangi laptip bakane ka awareness program haman lagi por ka police department ka Pynlong ya ka awareness program pat menta kane ka awareness program kalong ka ba compare hakaba kila Pynlong ya ka bike rally menta ka singi men penyat ka bala Pynlong nadu nong po teter si umsning bat hang ne hapolat umsau te pisno kumno ba halor kane ka jingyat rally kandiat kane ka Jingya rally jong ka Bhoi Police long ka ek ka ba ayam simro yang iki nong sok snong jong ka Bhoi namar ka Jyllei jong Drok kani ka de ka we ka ba long ka thama persya nam ta Drok baka Bhoi Police kala le bat kalong ro ka jing ayam sim yang iki nong sok snong mangiro kum snong ni trang ba uneu Drok unde ban kharoi mai ga mata kisnong ki thau jongi ka jing bon Kiba ki samla Kiba ya di ya uneu Drok marota bengi phai kisnong ki thau ni dab da ka jing du man sim mo unde mata ngi ba ka Bhoi Police so kale ya kane da ka ban ya le psa ya uneu Drok bat kani ka dei wa ai man sim ro ya ki Bhoi bat riu pajba benta bannya trailang bat ka police men bat ya ka sarkar hi kowe ngej ba kajing trai sistem ko jongki dan laruan penduk jaj yo ne Surok ni kermen do kompi ro pajba ba kajing ya rally kamkut tang matasi tum man pendap ya program ndai ngej ba ka ni ka rally kan long ro aman la ka sni umut ba nihaban pejnor dan man kipo kum ka police department ba ngiru kum pejba ngi trai rakat nak mata pan dulu jaj yo Drok tanggatai ngi so banno te ba ka e ka message ka ba pp ko ban ai ya ka shinong ka thau kham tam ki khun samla ki balang ngop hakum kini ki jingbi ki pesnu message ka kwa ban ai ki par samla ki nok shinong kolong wat namat yo no Drok marungo Drok sudai we uba pensniuru ya ka jingem yong to wadi ya ka Drok ka ba penjenjar yo ki bahayeng asam ya ka snong ga thau ka em lang ka salang hi bar ko we kumangi la ngiru ngi train ka ta ka bah ka miet po snong ko thau buon ki samla ka mat ki kan pau ki jinge kwa ban lait no yo no Drok ndai kimla mar balai no Drok ulate marau ha ka jingim jongki lada mio chisni ro umlong happy banyo ya bandi yo ne Drok ha ka chisni la kom no chisin ha banyo kata ka dei ka jing kla jongki ni ba mat yo ne jingdi wasnu namar kata ikwa ban ai ni ka jing kentu kan pham ya kinong song snong ba it ki jongi ka badan kan ka state mi khaya ka jongi ba dalilay wat na mat yun Drok mo
kuma ki ru chapang ki batai ru ba nu drok nu yalam ru saki ke ka basnu ke jing im ki bun ki samla ki ba mat ya nu drok ni ka ba kut ki jong ki kalong bahab bantu bantim kata ka de kalit ki kemudian ba khot tre yaki ban khot bala yaki saki kam ki jam ka ka ban im ja ne ban yo bala baru aba kitip bagi dai kinu drok baru ki lakiar lut kata ka dai ka ba sosi aba kimat yun drok bat ka ba khadu i kalong ka jingim ka jong ki kalong tang bantu ban yo ban di yo drok ban yo ro ka bam kata ka dai ka message ba ban ai ke kong ka ka jing munte ka ba phi long phi yo hana ka ne ka jing ai awareness jong ka ne ka Bhoi police munda ka sni kat kum ke jing ya semua jing ini semua bah kadai ke badan kam makan ne ke jing one eye awareness jing kini ke police munda sni nak bentar ke khon ki jing ni bikin long Kiba like nak ne ke jing ya di kini drugs ke jing ya te ya chet ya ka penjat ke jing ka sem jing te kong ka message ka ba phi ko ban ai khamta me ki pajba lane khamta me ki tu ki khana samla ki badan ha ka ne ka shnong ka thau ki jongi ki blangop hakum ki ne ki kanja jingdi ki basnu message selamat banai te kalong punta kini ko kini pangi de ban pajba ya la jong ki khon bekilek wan sarum sanang ki de ban ta buram akon de ban suya bam ya di ya kan mau long mau penjat sini am tang hiang rai berakoi hi ajalah publish welcome sebelum ai ngu Jyllei bala ai ngi kene ka sini kene ka jamin ka bakman akba ngiyo ban ya sementalang akane ka program kemudian kami ya bala organize ak yang police department dekat dalam satu di kalong ke basnat yengi bengiyo sementalang namar kane ka program by day mat de Drok kumbang YouTube Drok the way ni nungsun du samla the way nungsun ba pujat ya sang ka tau way nungsun ba pujat ya society ke berapa kumbang aktif lagi lagi cepat ada lawanan babun ni samla ni lajat audio nungsun audio Drok bala pengop bala penjat ya geng sam ya society kumbang aktif di season balamat Drok season balangat ya kecingin terkena samla kecingin bukti ka perget itu kata-kata apa ying sistem kipun kisam jejak kisam sistem kuna pat penbaik yang kejigim kisam lah kalau syakaba antara yang sistem konstruksi itu lemah untuk kini kita dia lama yang sendiri tenak yang jongka dor pasong po bisa naik play lang di department ilala lani ha kali lani ha ying teka pakongsan kalongba kibriyaw na kasyong bakinong kibalakloy belong ki witness kinong saki ya kita cross dia baki police kinshim la ka de ka search la ka de ka seizure la ka de ka recovery la ka de ka test bangile ne ha ka ba ni wait ni thau ni kati Drok atap de ni sis ekini I witness in sign ha ki paperwork bangile but nang ta de ka proceeding bangile nado ka step kanikong ado bakot na request yek pa ba Pynlong ki ba kloy banya ay tilang banya slok tilang ba ki police but kumjuro umar ba kani along with collective effort hindi tang jong ki police na ray jong hero nakataka daw ng request ba Pynlong ki ba kloy but ay ka information ya ki police but ni ikloy ko banya trailang ba fee ba ka identity jong fee Pynlong confidential. Niat nam share sa national ro. Ngin develop yang itu, but ngin Pynlong say so. Yang cooperation against law will drop. Datang kami. Very good afternoon, everyone. Firstly, I would like to congratulate the Office of Superintendent of Police, Bhoi District, for organizing this bike rally on International Drug Day, Drug Abuse Day. And I would also like to thank our town darbar also. Nangpo Darbar for collaborating with the Bhoi police
and for organizing this event. I would like to say that this is a very serious and sensitive issue, and I think the office of SP Bhoi has taken a very good step in organizing this event to create the awareness on how to, prevent this kind of this menace, and how to improve the situation with regard to the use of drugs and psychotropic substances, and also that it's a very this problem requires a solution from all the sides, from all the stakeholders of the society, and in this way our bike rally, this event will go a long way in public outreach and in creating awareness regarding this sensitive issue. With this, I would like to thank you everyone and giving me Kibon bagi cases ba nilayo kan nilayo recovery labon ha. Nado kaniga last year 2022. Te hado ki crore ki value jom ki drugs nilayo ban recover nilayo ban seize but bon ba ki accused person ta ki dan for judicial custody. Te kini ki procedure bagi follow katung ka NDPS Act. Kalong bang ihap ban ya iway pa iway steps. Teng-teng ka sedang menta janmet kakut hadu lasai janmet. Namar belai every paperwork bagi dia deh ihap ban dia on the fee. On the spot ihap ban dia lot kini paperwork. Dia ngai kublai gitu kirang basnong nanta pada ki beliau jaga senong kibala ai kirang bat ki police banong kinong saki. Bahkan ni kasiru apa berkepat ya kibrio jaga senong. Bakisno ba banong ki balakloy banong kinong saki kamtame ya kini ki procedures bangi le ha on the spot bangi le kamtame ha kapor bangi le research nanta pede bangi thau nanta pede bangi le ini testing ya ki drugs bangi pek Nese uday nung day utaw heroin, ne ganja, ne uday way, ujay drugs you. Bak nang tapa de bangi seize yang kituki kontraband, kituki drugs. Dengar kerpat isnong, bakin ay kitirang bat ki pulis ni. Nday tang kumbanlong kinong saki ki witness nray. Hakaju kapor ba, kin ay yaka information. Kin ay information sa ki pulis. Teng kitip. Kidon ibreo sa kasnong. Kibat ya ubreo ubah rai ka drugs. Te kikile e ka body search. Kile e ki kishim na pelapat lon jong ubreo. Katu kalau illegal namar belai katung ka ay kam authorized yano ya kirang basnong ne ya ki BDP kam authorized bakin le ikta ki search barohoy. Kalau dan ka kendan hantu bangi habang bot take patik. Yano la authorize ban ay ya kato authorization yano la siya ban le ya kiti research and seizure kita barokay kalawang may katung ka NDPS Act nakataga daw the least bagila ban le kalawang ditingin yung breo tip sa kikulit na mabalay laga pile fishing yan ay nakatidopi para keso kalaflok ginamyo ay kata justice kaba hindi ba nyo ay kata justice commission